Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki Dkhot juga Jaiñtia Students Movement, haka Leit unaitung arjar arho, kila Leit Jngoh yaki South League Shnong ki badan haka Khappud, jong ka East Jngoh Hills District, bat kari Bangladesh, ki berasya ikun swet, haka Sorkar, mentala bun snem, lakalong haka liang ka puli kaputhi, ka roi kapar, ka umdi, bat kalian tiga sengkien. Ki Dkhot kaseng hapo ka jingalam jong Presiden, ka GSM Eastern Region, uba Shnalan, Rembai, kila Leit Jngoh yaki Shnong, ki bakan thop yaki Shnong, Sonapur, Shimplong, Kuliang, Leilong, Leijeri, hadu banapoi, ha huroi, Hinggaria. Ban sakhi dalaki jong kihmat, ya ka jingle mina jong Sorkar yaki ni Shnong, kamtam hak baydai bak surong. Bat kilin tigi singkien, ka baki pat ba jong ni Shnong ki don kam kirki mentah. Nakaliang jong ni noi lam ka GSM ulakan tu ya ka Sorkar. Ba ka dai ban phai khmat lem, sha ki ni Shnong Khappud, ki badan kam kerke ya ka surok kaban pensuk ya ki hagalai kawan bat kakit kaba bat karak karong inilah yo iba ketuga news ba update nai ba Preston Deputy Chief Minister kalau por ulong Minister jongga PWD habang yo kum ketuga news ba update wong nang up ya kata sanction ba wan po ka central government te ngis nyau longo ba kumno kata sanction ka haban wan po central government namar ba news ro ulak singin kumal South House nem hakatu ko por ba sencara ko Congress nga ko mau ba along minister nyau bahadar balik ketu ko por kim sanction yo news ro nando ketu ko por mentap de ha ba poi gani ka Sorkar MDA teki ong ba la sanction ba ki hap ban up ya kata ka pisaban wan po ka central government kini gede ka buit ba ki kini ki noilam gjongi hiju thlep ma ai meu excel ngi na leng ka seng marsio i ba po ki social media ba kitu ki kini ki thain sini badon yang kin yesno bat ka Bangladesh ai ka surat bandung po Bangladesh ini na leng ka seng indap daga Jingshah si hoi kidon ko hok ban demand leni kidon ko hok marawat ka anjong ka India ruka ailat ini ban kren thai ko bor ba kanu gijing kwa gijong ngila ban ai sik media te kalong hi kumne fi ba kani gijing kren jong kini ki Shnong badon sine ka desi shahi namar kila chemjingjar hadu kata hadu mengi ki ba song stage sport clear Support Jaiñtia kumba sa sorma ila yo iba bon sen wat ki sing balang mo per ki la ai ki press release ban senano ya uni surok te thrai ga Sorkar kam yo i ta kadau gini ki bri jongi ki dom ki pen ai ki release kumto te ngakwa ban ong kawe hi ya kani ka Shnong badon sini sipo bordar ba ya sha sa kato gat ne te ngi hinaleng ka sengin kerpat biang sa chisen ya ka Sorkar ba simkhia Shuaban mi kanu ka jing aura segini ke Shnong. Tengah kwa ban ong ba ya ka Sorkar. Lada ka Sorkar kam simkhia hapo uni usnem kumbang ila deb ya kendo ngi wat ka jing thor ngi ya lik ai show ba Preston ba so ki ni ki MLA ki jong hapo rilom Jaiñtia. Ka tu kan trik benai besan. Te ngila kerpat ya ka Sorkar ban pe yo ni usrot sini. Ya dum taga kenu action ka Sorkar kapat sim. Tengin ong tanggawe ka Sorkar lada ka Sorkar kamla ban snal ne ban lekpik yo news rock tengin lenga sengin penmi no ya ki member jongi boro ki badon hapo ka rilom Jaiñtia wat menta pe la don ku presiden jong Southern sini udon vice president central body bat ki president fair tengin sim da gawe ka rai lada ka Sorkar kam snayo news rock hapo uni usnem tengin penmi mangi ki Dkhot ki jongi in wan sini in sna mangi yo news rock kami driver ta chemchinga sek swai sama foto kami serok tenong gerile medang to wedang temele nek chan yusa ai por kejut wisdom da turbure kejut antu tem nek chan ngi mau chong geri to wa si uri serok ba di bro amne serok ta no roi chicken tasting halai long